nakam ta jong pilang baro kiblai poi hene kasngi nadu mane men step ho ka jingya nanti ka jungi habi de ba ne kasngi kasdang nadu mane nyo steng ha ka ba katu kani ki nong ilam jong ka mulai circle kilai poi kilai mi nang ne na po ni hu ban ngilek ban bu yu sentiu kum kadak jong ka jingkan mau i bat burom ya u riu krau jong kari ba ka jat ban riu ka jungi usiem tirot sing bagi lapoi mana ban bu isentiu hate hakabadon umat jong tirot sing hang te po state central library badadi nata ngilaiwan bet shani ban penkre penkrum bat ban sedang ya ke program kum balabu hakane ka jaka ngai ku blai hakane ka por ya blai trai kenran ublari ubla sumar yanga ba jepi iwe Apreng gamet ke bekot ke bakia balap pelong ingi pengilak ban poi ban wan hagane ke jaka bar kumjuru ngai scam boblei unamino yangi iwei unai kerku ingi hakikam ki citoi ki cigi bar ki banta baro jong ke jim ke jongi bar khamtam banginang banjit banle ya ka badai bat ya ka bahatam nakam ta ke burom ke jongu ngasoru ban ai kajing kublai kapakerpang ya iba aden melo basaimot ibalong president rangba jong voice of the people party ngashim yene kakabu hapdeng jong pi ki para dekhot ki para sipai jong voice of the people party ki balai poilang hakejuk kajaka hakani kesi hakamat jong pi ngapen pau ya kamensim jong kajing sngogu ya pi ba balai lam nanti yang nganong ya pi habis bat ka politics theoretically let's say labanong ladon ka experience kumu khna bopuli ya ka subject political science sedang na po Sinatnis College nangta ban boy ka school ba Northeastern Hill University hakaba meneng nganong ong mo ngilai di lang dei ka kya ngilai di lang nagi umpo liu kajing stan lembat i Dr. R.P. Srani bakum jurupan i Dr. Batskem Merbo ki balong ki parlok ki bang itu nadu kacaka puli parang sukmen kasdang na kacaka puli kacaka ka babyang banelong parlok ka poi pan bangine poi hakaju ka political party bat kadi ka nongrem ngani thu ipi kam dei ke kajing boy kejongi banyadon marka voice of the people party kadai kanong rim mendai bangi kwa kanu kanong shaladi lada kalong yanga ubarai banyakun ya kini election hakani ka snem ka pementa lani lada kalong Dr. Batskem Merbo ibalong spokesperson jong ke party kejongi berkumjur rupat masuk komen by Dr. R.P. Srani ilai don benta balong way nagi dekot jong voice of the people party tengah ngai ngisau thu bagari kan nongrim ka pelong ingi bangini don hakaju kasem hakaju ka kenhun bar hakaju ka party bar ngai scam kamdei ka aka ka basujar ringkhat ring tips scam kari ka jing penya ka jong blai nang ta ki aka ki babha ki banwan nang ni syakman ngaso komen ngada ai kublai i baaden i balong kumawang mene mo ngadai ho theoretically ngala puli ngasdang na college ngapoi university barado bang poi banlong uno hikai ya kene ka subject ka bangi kran ba ya ka politics nri ban yakob habili ban ka experience ban mo lese ngala banong ngasdang na zero ban ngasum ai kublai hiba arden hagani kapor badai kejing peten nanti kejungi badai kejing lam nanti kejungi bakum ni lesing lam dong ngalong kumbang ngalong menta barnge scam lu dang don sibun ki bangan dang nang nai ha kejing ya nanti kejunga hawide bat kani ka politics barnge scam ngilai i kejing ya nanti kejungi kum UMLE mentala lighter kani ka term ka bamta kani ka term ka balai rengang scam bangi baro ki badan hang ni
ngin saki ya ka nong rim bat ka nong muna ka ba i ila i bat i ila bu bat ngai skem ba inang yai kedolenti nang ni shikmat nakata jonga nakata jungi lang baro bat ngai skem ba da ka jingi trailang ka jongi ngila ban wanra ya kata ka jingkela ka ba kum ka jaj benriu ngala ban ong ni kapur ngila ap khmi lenti laslem ban nga juong ni upat nang mulai wat juong bo upat ba nang mulai udai bebit upat nang mulai udai bebit pisah bebit spa bebit yakani ba katai ke cimpen thami henry bamton kalat le si ba susah keno kumta henry hakani ke kenti ke bamta lengba ke jingmi jonga voice of the people party kamulai ke peni ringkat lem bat ka nongkrem konstituensi ke belalam lenti haswa lem bat ka north shillong konstituensi bat kumcu rupan ka maureng keneng konstituensi bangim dei kumba kiwei kimudur baro sikata ngidei kibriu kibastan ngidei kibriu kibadon nongrem bat ngidei kibriu kibadon ke jingkit khli na kabanta kalawai kapateng jongki khun ki jongi bat ka molai konstituensi na soban ai khublei yo wei po wei unong sosnong jong ka molai konstituensi na soban ai khublei yo wei po wei ubal ai ka jingkrishan ka bapura ya ka voice of the people party bar ngai skem ba ka jing ai ka jongpi ka jingkrishan ya ka voice of the people party kan nom le noi bat phinom babi bar ngai skem da ka jingi trailang kum ka party ngin nang trei shekhem ngin nang trei ya ka ai ka ba upat ba u up khmi lenti kamlong ka basok kum ba play e ling ba itu short video presentation ka bangi ben i ya ka jingia lenti ka jongi kom ka party hang ne ha po molai na i jing stang i barit henry ngiyo pat ya ka jing job ka badon burom kam de ka basok bar ngila ong ha ka tu mo kadang dei tang ka jing sedang bat kalenti ya ka jongi nang ni syakmat kadang long kalenti ka bajalan bat ka mayan ka badang mayan bat ngihap bayat ru ya ki rai raidam ma ka jinga lenti ka jongi namar ngi wanra ya ka politics ka ba kumba ka dei benong bat baro kini kisnem dagi po snem lapin thami lapin sothu pakla yangi ka politics kumba kilapin thami bangai scam nang ne syakman ngila suki banang penjanai banang penbha banang pen sothu eu pat ba om tam jong song molai ngai ngai scam ya ka briu nyu trem bat ya ka jat menriu hi baro kawe bangai scam kalong ka bae ko mo ngai pi mene namar ka jing hikai jong kita ki balalek no aswa UMLA udah belum kumnu QE dah kawai ke khmat abagi pai su UMLA renge scam dah ke jingelam hapo ke jingelam jongi ba arden but lem ba ka voice of the people party lem ba barin Edelbert nomrum ibron ringkat bang ini rapor nge scam ngin kedolenti ngin ai ke jingshai ngin ai rupat ya ke jingkermen na ka menta kari bat ka chat benriu kenyo ka jing stu bakla baka politics kalong kumtu kumbagi batai mensua kaba bakla kaba kenriang kaba jebo handai nangni syakmat in pet da kayet khmat kaba thamai kayet khmat kaba peni ya ka jingshai bat ka jingbet kalenti bat ngai scam baka voice of the people party kan yalam nu pat ba hakalenti kaba bet hakalenti kaba dai bat kalenti kaban wanra ka jingkermen khamtam na kabanta kalawei jongki longdien ki mandien ki jongi ya kalawei jongki khun ki kiti ki jonga bat ki jongpi ngajuong haba piwan bat benyasno bat ka voice of the people party nadu ki nongyalam ki bahkamat nadu president rangba general secretary lembat iwi the court jongka central executive committee jongka party lembat ki MLA baro saud habangi penyasno barka voice of the people party nadu pasdang ni sautu nadu pasdang
bakarai ka jungi ban pinsno LD baka Voice of the People Party kadai halor ka jing sno thu habang iwan ban pinsno baka Voice of the People Party kadai ka jinglen ladi klep ka jinglen ladi nganong khamat jompi ni por ka pamenta ngin la ban ya trailang baka Voice of the People Party namar kani ka party kamdei ka party kum bagi wei pat ki party kilayat haswa ban pin sotho bakla ya kita ki bakwa ban pin yasno bat ki political party ki babun ki baleng no haswa I Dr. Batskem I balam hapan mi no na ki daw we don sigi wei pat ki program lada pikli pi join bat ka Voice of the People Party ka ka thong ka jong pi Klempep penio ke jubab ke basau tanat bagari ke nongrim jangka Voice of the People Party. Hadu menta nak kalian kejungi yom ngam don jing tu menikun ya ke election. Badon sibun ki wei lupan ki badon bar ke Voice of the People Party ki bom don jing tu menikun ya ke election. Henry ki join bar ke Voice of the People Party namar ki sau tu bagi don ya ke benta ke pakongsan bantai pat ya kalau wei jokeri bagajat menriu ke jungi kem simla join bat ka party ke jungi kum kini kinong ilam ke bahkamat kum mangalong menta Dr. Batskem lani wat I Dr. Airpeace Rani ban join bat ka party ke jungi ban ong lada ka party ke jungi ke poi ha ka bor ngin yo ban yo ya ka dok kendang nakani ka party ke jungi ban yo ban bat ya kita ki non political post ki political appointee ban bat kum kita ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ban subam ya ka spa jong upai pa nganum ban ya kata namar ni Dr. Airpeace mene ila kranshai habidi bat kata warnge scam kani ka mensiam jong jinglan ladi jong wei po wei udukot jong ka Voice of the People Party kan om lenoi ngange scam baro napi ki balong ki sipai jangka Voice of the People Party hangni po mulai ngasim ya kani kalat ngasim ya kani ke kabu ban ai khublai kerpang na ka bata jong pi iwei pingwei ha ka jingi kendu ka jonga bat katu ka ni ki units bat kham tam le ha ka tu ka sgi la ko ba arbanai menshwa habang khot ek president ba ki secretary na ki unit ki ba pher ngala ong ha tu sgi phila ban so pher mau pilak bat snow lingo haswa jo ke election ka jinge text sagi WhatsApp mau nakalian ka jonga bi khamtam nakalian ka jonga ka balong man la kapur bat hadien jo ke election sim lai wat bangan text ban ai khuble pi hapo ki groups ki bangi ngidon balengam sim lai kata namar ngasno mau kata ka jinglen ladi ka jong pi kum ki sipai ki ba hem jangka Voice of the People Party ngasno ban shu ai khublei tang da ka ba shu text sapo WhatsApp ngasno kalong ka basting hadu kata ngap ya ka pur ngap ya ka kabu ka bakum kani ka bangiyo ban ya kendu markhamat aka wei ka jaka ban akwa ban penpau na kalian ka junga nadu ka mensim ka junga banong khublei sibun ya pi iwei ngasno thu ngasno thu ba ka jinga leti ka jungi kum ka party hangne hapo maulai lem tadi kum ba ong tian pareng a combination of so many factors no kamut ka jingi trailang jong sibun ki penlong yangi banyo ya kani ka jingjob ka badan buram bat mapi wi pilong kadaw banwanra ya ka jingjob jangka Voice of the People Party hangni hapo maulai khublei sibun ya ka jinglen ladi ka jongpi bat khublei sibun ya ka jingtrei sitom ka jongpi bat ngange scam kumbalong nabasdang bagi pek ya ka tu video clip no kani ka jinga inti ka jongi hadu mentah the journey so far no ka bangilayan kadang dai tang ka jingstang kadai tang jingstang kadang don sibun ki ban hap ban ya trailang kadang don sibun ki bangi hap ban nang ya ki yaksar ban ra ya kani ko khubur na maulai
Ban pen stu rupan ya kita ki wei ki bampat poi ban sotu ya kani ke politics ka bangi ngiyan. Ban tristom da ka jingi ban pen sotu ya ki para marjan ki jungi ki parlok ki jungi omtang na kani ka konstituensi ki jungi. Hendak idon rupat ya ka jingkit klip. Ban ra rupat ya kani ka kubur ya ki para ki jungi ki badan hakeleng kani khasi. Ban ai ki ka kubur ban pen su ki kumba ngila sautu ban nge scam bagani kejing yang itu kejungi nang ne skmat wat lada kadon kejing ka bangin hap ban ye kendu Henry kan lompat ka basotanan baling o kolong bastonan wat lada ya le bakara karaidam namar kan nongrim ka bangi jiet ngiya nya trelang dei namar kan nongrim baga voice of the people party ka yeng kan nongrim bani wanra ya kasinsyar ka kadar ka bakhut ka basuba bat klem kani kanongrim kasinsyar kadar ka bakhut ka basuba kani tu ipi kanom dan jingbat ruem ban berkat ban ai kalawai ka basngan kalawai ka basuk namataki khon kikti ki jonga bat ki jongpi asoban ayu yu blai namar nga sotu ki jinga iti ki jongi lem da dei bo blai don dekat bangi ngin long kumni ko mangilong kadai ke jinor kat ke jong blai bat kata ka penbu hapo jongi ya ka mensim bangin sokhia ngatip haba ngapet ya ka kai ya ka circle ke jongi hangne po maulai bat kham tam lele ya ngapet ya ki nong kit kam ke jongi ha ki units ki ba pher ki ba bun na ki nong kit kam jong voice of the people party ki dei ki ba thamai ki bampat judan benta jan khandai po na ki sispa ki balong ki nokit kam jaga voice of the people party hangne po maulai ki dei ki bampat judan benta bar ka politics hagini ki stem bar ki post stem ki balalek no kari kasien ka baningkong nak beta jongpi bar ka dei ru kasien ka baningkong nak beta jonga bar don benta balong aktif haduk ni hapo ka political party bar ngai scam nang ni sekmat ngin nang tre sitom ngalong isan made ngong bu khnang ye ketika dur hakapor ka banga kren ka cikren ka jonga ni por kam dei bang ai ka khubor handai kham tam ka simi ni ka benta ka simi ni la ka kabu ban ai khublei ye phi haba ki pet ye ketika dur ban haba pet ye ketika dur ngam kan mau su manu ba pha yang ai ketika dur rei haba plek jimut haba pet ye ketika dur ka pen menlung mensim yang ai kapen kan mau yang ya itu ki kentien ki bangi keren haswa jong election ka bang haswa jong mit no bangin lek banthep ya ka vote ka jongi ong pet ya ka dur khmat jong ki khun ki jongi ngom ya kata bat sarai habang pet ya ka te ka dur ma kita ki khlum ki badak red la thia lengai ha ka chaka ka bagi ki thian ndai tang bau pa jong bat keme jong tinggi khun bagi pet ka dor khmat ka jong ki ndai ka ba kham kata ka lomba ha pet ka ei ka ba kita hang te po ka kenro ma kemyo ya kalama jong voice of the people party kiyo ya tika jan ya ka kot ka ba ngimla ba itu ba ndai pet kita ki hab ki barit kat ka jingi ki jong ki ya ka voice of the people party da ka jing so sarong da ka jing kiwa ia kete lakari ka kot lakari ka jan ndai ka don ka jing tho hang tei ka baong VPP voice of the people party ka jing ie klarum haki hep ki barit ban ngai scam ki don balai ki po iban pai sa voice of the people party what ki hep ki barit ki don ka jing kermen haka voice of the people party bat nganal di ngom kat ni kacing it upai ba open pam kat ni kacing syania bat kacing it natu ki hep ki barit ki bakum tei hatu bat manga bat mapi ki balok mata ki nongelam jong voice of the people party hatu ni lek kai ya kini kacing syania ka bo pai ba uai hi hatu ni lek kai ya kini kacing syania bawat ki hep ki barit ki don na ka banta jonga bat jong pi ngai scam nginum nut kan mau wingi bangin scam haka nongrim ka bangi yang
nak kamta kejingi nong kejongi menta Henry kamtam bangin ai ya kalawe kabadon jingkermen nak kamta kikun kikti kejongi nak kamta kalawe kapateng jong kikun kiksiu kipersa kijonga bat kijongpi bat seisiat pat ani por kamta ngapen kan mau hakmat jongpi namar dei mapi kiban rapat ya ke kubur dei mapi kiban long kita kisipai kibayai ni kisipai kibayai ni jong the voice of the people party ban wanra ya ke jingkela tangah senong mulai ngengit skem ngendon ke bentar rupan ban wanra ya ke jingkela hakani ke wi ke bait ke jonga apa ke jongpi ke jingkela kan sedang banwan kalawan apa mulai ngedon kamera sikiwe pat ke jaka ban ngadon si jingkermen nak kalian ke jonga ban nak kalian ke jonga parti baru kuwe baka jingkela kanwan bat ngin sedang ban i ya ke jingkela what how news nem banwan lingba ki election artly election ki ba upai ba on haban let upai ba haban mi ba kata kalong lingba ke MDC election bat kumjuru lingba ke MP election ra ini ku kubur ngin tristom bat ngin nom kut ke jing doi ke jingi ngal soto ke jingi inti ke jonga lem da dei da ke jing doi jong ki banget ki babun ki ba sokhia habi dei bat ke jing long jing man jong ka sensar ka khadar hapo ka negeri ke bi ke jingi kanam long kumne kum bakalong menta kas ko aban share PE menek ki ba sokhia ki banget klem da jer kerteng na ki balang ki ba phier rei ka banga sotanat bat na solskem nadu bangarai bani kun ik election kadai bangarung haki yen jong ki banget swa bangan mi ki ong ba tungin doi indoi nam ta jong pi indoi nam ta voice of the people party but indoi nam ta kalawe jokari bat kacang andrio nadu kata kapur anong pi ngala solskem amar ngia kun ya kani kun kejungi mdai da kapur kejungi rengia kur ya kani da kapur kejung play bat habo play do dekat bat ngi manu bala ban ya kun persya bat ngi ngaso komen hakmat jong pi ne upor amar ngaso thu baka donut kejungi kalong ke bapet don sibun ki jingket tho ini sengi habi di bat voice of the people party don sibun ki jingket tho habi di bat ki jingkren bat ki jing persang bat pensyai kejungi ya ka politics ka bathamai handai ngong ngi ka wei ngam soye habagi bri ki kentho ya nga habagi bri ki kentho ya ka voice of the people party namar balai step namar ka jing step lem ka jonga paruble ka pe kamdon ka jing thu ka basniu kamdon ka jing mut ka basniu kamdon ka jing kwan yal di simet nakalian ka jonga barngai skem nakalian jongi kum ka party ru badai kata kapal pelong yang abangan nom sko bat kam kata kajingkan tho jongki babun namal ngatip bang kajingkan tho jongki kadi kajingkan tho klem nongrim bat kajingkan tho jongki tagi bakan tho ini kadi kajingkan tho bagi persang bat penpai yang yu pai ba sapa kajingkan tho jong katu kat ni khamtam kidon lagi wei bat ke political parties bala rem hak election hakini kisngi kala sedang ban kentho yangi nama ngasau thu baka jingket tho ka jongki ki persang kala ka ya ban pen phai biang ngai jingmut jing prakhat jong pai ba sak tu politics ka barem ka jongki ka politics ban te marau yo pai ba ban te marau yo pai ba da ka jing pen thami da ka jing pen bi bat da ki rukom ki bamde nah kalian macam voice of the people party ong nginum le ya kata ngila keren suara election bat nginyai keren menta bat nginyai keren nang ni sakhaman namar kadai kalenti ke babet bat kadai ka nongrem ka balak ban wanra iya kata ka jingkela ka basisha ka balong ka jingkerku na ka menta uwei uwei bat na ka menta ka emlang ka salang na menta ka ri bat ka jat menriu ka jonga bat ka jongpi scam na kalian ka jonga ngam don ye syu banong ni por ngas kermen bat ngadon ke jingkermen bangin scam bat nang ni sakhmat ngin nang tri syethem na ka voice of the people party
hang ni po mulai bat kumju rupat banyarap dan ya kiwei sekibenta kibaka voice of the people party kan nang sedang ban sukhiat nginang ikren ya ki parok ki bahien ki jungi ki para marjan ki jungi ki bawan na kiwei pat ki constituency khublei sibun khublei syajarno toblei nang kerkhu pi iwei iwei ngai khublei ru ani por nak bata jungi lang paro toblei nang kerkhu khublei syajarno ông tăng lực sống lại này chuẩn bị bất cứ sự gì bằng đi lại bằng xây cái tổng cái này là action bằng cái này là và akan mengandung ultimately benda yang baik bagi sekian baik-baik untuk mulai untuk melakukan Rain Island jaga voice of the people party hari ini penting banget ini cuma menukam nak bisa ini nak lihat ini juga VP ini nak diceritakan ini nak diceritakan nomor ni nak diceritakannya awak baik-baik jom kita mulai konsensi waktu ini jom kita beri untuk lagi baru mulai Shua dengan sini, ini kita mengenal mana isu tu kan, bagi yang nak boleh kita cakap hantar membuat mulai konsensi, membuat hilang security soal perbana. Kali-kali banyak community kalian bersama. In yet another surprising development, a new party, Voice of the People's Party, represented by first-time candidate Rod Stalwell Morgan, registered a landslide victory in Malwa constituency after defeating sitting MDC Tengku Patel of NPP by over 50,648 votes. Interestingly, PT South Mayor of UDP won the 2018 polls from Malwa on IMC ticket, dropped to number 3 and secured only 5,142. Maybe for many from outside, and for you it might be a surprise. But for us, we've been working very hard for the last almost more than 1 year. We are expecting the result as this. So I would like to thank the people of Molai who really showed that they really want change.